Kubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Voice of the People Party jong 17 North Shillong Constituency kalapan syai bagajing mi khubor hakirin san lat pathai khubor halor ki Kyrtong MDC hagini khandiat sngi baladap kalong kabom shisha henrei kalong penban kajing alam Bakla ki babun balang khamtam mi kinong kershan hapo constituency hadin kajing mi khubor hakirin san lat pathai khubor bagi dekhot ke constituency committee jong ka Vpp-North Shillong kila pediang bat Mynjur ya rai jong ka state election committee hak bede bat ki Kyrtong MDC na jayau mau pram bat mau khar penthor umkhra kamlong ka bashisha bat gani kajing pelat khubor kalong penban kum kajing alam Bakla ki babun balang khamtam ki pat ba nong kershan jong ka North Shillong hi barok away ong ka kerwo no vice president but treasurer ka 17 North Shillong constituency ki nong yalam ke le thuru be kajing alang ka belalong hak khat phra tarik menta ubnai hajayau pedeng community hall lakhat ling ba ka WhatsApp group jong ka constituency committee hak khat nyo tarik bat la soi de uba vinong room assistant secretary bat ka agenda kalong ban perkhat halor ka rai jong ka SEC habakdo ba ka jingalang ka sngi la penyat de president ka North Shillong bat jan baro ki khat ka committee ke la poi bat soi ya ka Kyrteng kinong yalam ke la pun pau ka jing kendit bat jinglingo ban yi ha ki jing pelai khobor bakite ki ba soi Kyrteng baro ki de ki bala pediang bat Mynjur ya ka rai jong ka SEC kani kalong ka Bakla bat ka bom shisha kalong penban kum ka jing Pyndonkam Bakla ya ki Kyrteng jong ki tu ki ba sham la Mynjur ya ka rai khaddu jong ka committee ha ka ti ka sngi ki la Halor ka rai khaddu la ka yeng ka pediang bat Mynjur na ya ka rai jong ka SEC nak benta ban pinskam ki Kyrtong na ki te ki artali ki MDC constituency kinong yalam ki la na kaliang chairman ulap ha pen da ki dak ba shwe rakti bantep kino ki ba Mynjur bat kino ki ba Mynjur ha ka ta ka por shiteng shiliang na ki dukhat ki badan ha ka te ki jingalang ki la rakti baki pediang bat ki Mynjur henrei shiteng shiliang na ki dukhat kim shimla rakti bat kani ka kado shai bakim hun bat kim pediang bat kim Mynjur ya ka rai jong ka SEC kila ong dak babendra bakam shimdan kanu kanu gajing pha soi Kyrteng na chairman ban pen i babaro ki badan ha yeng ki hun bat Mynjur ya ka rai ka SEC henrei ka dei tang ka buj lendat ban pen sngo tho Bakla ling ba kirin san lat pathai khobor Shushu ki te ginong yalam ka constituency ki kirpat e baro ki dukhat jong ka Vpp-North Shillong ki pat ba bat kumju ki nong yalam ka VP sengkmi bakim dei ban ngej ne pediang ye ka jingmi khobor ha kirin san lat pathai khobor bat kam shimdan kanu kanu ka jing soi Kyrteng nak benta ka jing shimrai kum ki dukhat ki badan ka jing ket khle e ka 17 North Shillong constituency ngi kirpat ret de phi ki nong yalam ka VPP ba phinyale shitom ban pinkut no e ka ne ka jing pher jingmut khana ba kan poi no asha ka jing suk bat ka jing sngu tho jingmut ki la benram